Unang nyalam ke Kongres Hamikalaya Umpak Vincent H. Pala Ula kentok tengek ya ke isi balai alam daka WPP Hakasi Hills Autonomous District Council ane ya ke HEDC Daka baong baka cing pentrekam ke congka la penduk cing kereman ya kinong tebut Dagi cing kular kibomla pendam Bat nak ke bang yoi kamdai kembang kipat ba ikila kemik lenti Ka BGP bat ke NPP kilala ban nang lep ha kumdo ban krok bat ban tiet ya kinong yalam bat kinong mikmat Henry ka cing kan ad po ka BPP kan sa penthaj no shen ya kipat ba UMP barim ke shlong ulapon pauru ba luyok pedang ya ke cing terwan ya kidikot ka BPP ki bakwa ban yaso bat ka kongres ka ba pen I ya ka cing bom sunguhun hapo jong kasang Ula kamru da ka ba uong baki don bon ki breu na ka WPP kila pun yang mat pen pau ya ka cingkwa ka congki ban ya so no bat ka kongres na mar ki sngo ba ka rukom trekam jong ka WPP kam dai kumba kila mudor lese na mar ka cing bom don ka cing sempang han rai harangkat ka cing kle kawan ka cing don kam mi kinong ai cing mut ki bala tebet ki don da kispa ngut ki bakloi pan ya lam mi ki officer Kiro simpang ban ong ngem dan ka cing simpang hadien lai banai kamlong ka bala ban pedang tule ya ka humbuak ka jungpi kerpat UMP barem ya ka WPP bat halor ka cing ya sat nia ka bala mi na ka professional tax uba pala ula keno ya ka WPP bakala kertok kela ya ka cing keno ula ongru bakila keno kela ya ki upasar handrai ka cing shisha kala pokloi ka cing temu kim ya hap bat ki cing kular ki bahe Kila day banwat nyerap naki opusar bat kibala syong thaj. Kamlong kabasuk ban long nong mikmat bajba. Ngidon kam ban yamir cingmut cing penbaj yalam daga cing sengurin. Ulaya tu leparu ya ke cing bom syong sengan daga bakedau ya ke cing kular. Baklem pendap bat ke cing ya kena mar keliang kata bat kasurkar celah. Daga bapenkut ulaong habapet ya ke cing kular. Kibahe ke congki ka cing kela ki bom la ger penom la ban penbor ya ka cing kieu ki cing mi ki cing don kam ya ka cing syai pek ya ka am admi parti la ne ka AAP kila a ya ka cing kular ki bakrau handrai ka bakut hadien bakilawan ha ka bor siteng na ki breu congki ki don ha patok mentah ka WPP ru ka ong bakan a ya ka cing sansyar ka bakhuj handrai ki kredop pat kila nang bon Kidai ban pendap ya ke cingkular handrai pau penban tang daki kam ya kena mar keliang. Ka sorkar celah persyak ya ke KHEDC bat ki nong syak kata ki basyar khaitam nakane ka drama san perthai kindai ki breu ki jongihi. Happy ki patba jong ka celam khalaya ayu pidan ban ong halor jong kane ka benta kata uhe jong ka nong yalam ka kongres Uba Vincent H. Pala ukena ya ka WPP halor jong kane ke benta pila ban pen sngo ya ka cing sngo ka jong pi kat kum ka ba ma pi sngo ban don ban ong halor jong kane ke benta pila ban pen sngo leng ba ki comment section ku blai sibun